Ni pediang sumba ya pibaroki para loki para jor sashisin shaki sawayom. Hakine ki laisnem lightly ki riba marjan. Bat ka India ki lamat ya ka jing ya ki pajba ba sharkai kabala penher krat ya ki sorkar nakari sya thang ki yingisem ki jing don jing em bat ka jing sya ketakti wat ki ministeru haki pajba no ya ki persya kine ki jing jia ki bala jia haki lightly kiri kilong ha Sri Lanka, ha Bangladesh, bat mentah, ha po Nepal. Hakane ka video, ngin om ya thu ya pi, sya phang kini ki jingjia henrei, ngin ya pai, bat persyang ban wat ya ki dau, balai, kini ki jingjia, ki bala ban ong, ki revolution, ki jia, kumni. Nada syu pai bat pej benia, ya kini ki jingjia, ha kini ki lai teli kiri, kawai na ki dau ba, pakong santam kaba penlong ya ki pajba ban ki bitar bat thong yap yalade na ka bentaban penklem ya ka sorkar kadai ka jing bamsap ba sherkai da ki nong yalam la ne ki nong sensyar ki ba im saho ba la saho da ka pisa pajba kadba ki pajba ba pli ki nang poi ya ka jing duk jing kerdo bat im jenjar sosan kumbalong mentahan Nepal ki politician bat ki bahaya ngasem jongki ki impaho sadhai bat ki tei ya ki building ki bahe klem perwa kadba ki pajba bapli ki im haka jingduk jingkerdo bat haka jingduk jingkermen bat ki samla ki im klem kam klem jam umelung soso tham uong ubarit ru udon laga kelah bat kalong kabat krem enda ulak hitia ikum baki ulong hakini ki lai telikiri kata Nepal Bangladesh bat Sri Lanka bat klempep kini ki jingjia ki daiban ai jing hikai ya ki sorkar haki we kiri bakal long ka pop ka sang ban khnyot ben ya ki pajba bapli habaki don haka bor namar kalong ka bat krem hado kata-kata enda kini ki rit kiria ki kebitar sla bat ka jingjot bat jingjulor kan jurba enda kalapoy ka kelah jongki persya yaki nakata-kadau lempep ladagi yo ikum kine ki jingjia kamut bakita ki bayaki persya kidai ki reudum lani ki reu khlau henrei kadau tenrai kadai ka jingle bom hok jongki nong sensyar ka penlong ki pajba bapli banduk hik haj kamensem bat ban omap yanu ki bapenwit hakalanti jongki